Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Shabandan ka jingyakin at hapo kari Bangladesh ki pat ba nong shong ka jila Meghalaya. Kamtam hakaput India bat Bangladesh ki imsup imsan hakakamay ka ji bat ki yaw ki han. Hakajing sorbe bat jingyo i pat ba bat ki riu shempang ki bamkwa ban penpau kurteng ki ba pasat jingmut haulat pathai khubor. Kia thu dan kumba arfu arteli ki jaka balatmu banbu yaki border had hakeleng uput usam juga Meghalaya bat kari Bangladesh ubajrong south pa south lai kilometers. Hagaski ningkong jongkatayo ke sorkar jela kala penjari ya ka curfew miet hasilenter uput usam bat kari Bangladesh naduk kapor nriu baji min step haduk kapor nriu baji min mien. Man kasngi tar haduk bana penmena da kumwipan. Kinong song hapo kaput India bat Bangladesh kidon ban penkre haduk menta kimdon kanu ka jings ir na ka jingwanrung bean kinong Bangladesh. Nama na shashiliang uput ru kidon ki khasi kiba ithu ithau bha. Hadin balami ka jingyaken at kabajur hari Bangladesh ka sorkar India kala penklan ki bor pahara ha ki kaput bat ka Bangladesh lingba ka Border Security Force BSF bat kishipai. Henry kumba kalong hadu menta kamsyam dan kanu ka jingma na ka jingrung bean ki briu na Bangladesh. Kathan kaput India Bangladesh lingba ka jila Meghalaya kamdan kanu ka jings ir kum kinong shnong Henry hakapor minmiet kidon ka jing shepting yo baki wanrung kinong Bangladesh bantu yaki mar ki mata bar ki jingdon jing em. Bun kishnong haki kaput kilong balapen kre banyada da ka bapet ngor lingba ki Village Defence Party VDP Katnat yadari ka Border Security Force BSF kilong ki bapet ngor bha hasilenter khapun bar kishnong ki kloi banetrai lang bar ka Border Security Force BSF lada don kanu ka bala banwan ra jingma hakite gitan ka sorkar Meghalaya kala pensa nge no shipor ki kam khai pateng haki bordahan ne yau khaput ki badan hasilenter kathan khaput bat kari Bangladesh namar ka jinglong jingman kasuk kasan hak tei kari layathu ki he sarkar hakini kisngi baladem ka sarkar kalarai ban pensa nge shipor yaki kam khayi ha ki jakha khaput hadu ba ka jinglong jingman ha Bangladesh kanlong ka basngan kani karai kalong hadin ka jing ai jingmut na ki BSF bar ki pulet jong ka jilla ki Border Security Force BSF bar ki pulet jong ka jilla ki layatrelang hakilat jingtim kaba kilayo na kitnat sentian ba kala bandan ka jingma kaba kraw ka jing prasyang bandan ka jingwan rungtu kinong Bangladesh kinong khai bean berkiwe ki kamsniu lada priya ya ka bordahan layathu ki he officer kumbalong menta kidon artli ki bordahan kawe habalat ha East Khasi Hills bar kawe ha Kashar kabadon ha Southwest Garu Hills.